Kuble pi baro ngi pedang sngop hai pi shkatup khubor menta ga janmit. Shwaban phaish ki khubor ki babnya ngini pechwa ki mat bokongsan. Play perda ka President Kari ka Draupadi Murmu ya ga Jingalang International Dharma Dhamma Conference ha Bhopal Madhya Pradesh. Ya kendu konrat ke sangma yo lat ka jilla barula pha ikasithi eno kam kom menteri rang ba ka jilla. Ya kendu ke MLA jeng ki seng san perthai ba pher ban thau kin hon. Berkata jor kapisai ki nong thap vote haki thai nong kendong ongu Dr. Mukul Sangma. Ki khubor ki babnya ka President Kari ka Draupadi Murmu kala ong ba ka jinga tiplem jong ka dharma dhamma lapan rung hapo ka India bat umau nong rim jong ka long briu man briu halor ka dharma kala ajing kren ha ka jinga lang play jong ka International Dharma Dhamma Conference ka bahinyo ha Bhopal hine ka sngi. Ka President kala ong bahaki ni kisngi ka dei ka kamram jong way po way banya da bat ban pinklanya ka rukam trekam bala pinsyong nong rim halor ka jinglong mansim. Kala ong bakani ka jingalang balai sngi lenter kan sa play kalat bathamai sha ka perthai bar kan yarap ha ka ban kan tiyo ka long briu man briu. Delegates from several countries are participating in this convention. Their participation in this convention underlines the universal appeals of the ideals of Dharma Dhamma. I am sure that they are happy to be in Madhya Pradesh where Sanchi and Bharhut are located. Umenteri rang ba ka jala konrat ke sangma hine gasngi ulay kendu ulat ka Meghalaya uphagu chohan ha Raj Bhawan Shillong ha ka ba ulapha ekasithi enokam kum umenteri rang ba barulakam banthau ka sarkar bathamai lasan ran yu de ki MLA ke NPP arngut ki MLA ke BJP baruwei ukurtong shimet ka bakmara ukonrat ulapentep bagaseng NPP kan sa pha mardor ka thup kerteng jung ki MLA menta ka janmet Katkum Konrad, ki babon ki MLA ki dangdon halinti sa Shillong na mare ka risol lapan bana hinin kasngi. Haka jo kapor usangma ulaong baka BJP bat kiwe ki seng san hima ki lapan pawi ka jingkloy ban kershan ya ki NPP ban thau sarkar. Invited us, so we will now, as soon as the MLAs all start arriving here, we will formally, get all the signatures done. As soon as all the MLAs, because the problem is, as I said, the results just came out yesterday. So a lot of the MLAs have just, come out from the constituencies. Some are still on the way. So all these things are there. Ki MLA jeng ki seng san perthai ba pher ki bakanthop United Democratic Party UDP, People's Democratic Front PDF, Congress but ka Voice of the People Party ka VPP, klay kendu lang bantaw yala ka kenhun. Kani ka jingalang kadanglong ha ka jakasa jong ba lakmen rimboy hala yamkra. Unang yalam ka TMC Mukul Sangma ru ulaydan rinkat ha kani ka jingalang. Ha ka jokapor u President ka seng Hill State People's Democratic Party uba KP Pangyang ru ulaydan lang. Henry UMLA ke HSPDP uba Shakliar Wadri baruba Methodius Dakar Kim Shimlala banyadan lang hakini ke jingalang. Umenteri rang ba barim ke jala Dr. Mukul Sangma hene kesngi ulaong ba ka jing penan kami ka pisa kala tak jur ki nong thap vote haki jaka nong gendong. Ulakan turu ya baro ki MLA ki bamde na kaseng NPP BJP ban yatli lang kaway ban pinkut no ya ki ka ba ulashu no kum ka jing senshar bamsap shu ulaong ba uladep ban yakren ba ki no yalam jong ki seng riulum bat ki kertong shimet ba ki pat ba kila ai haki ya ka jing job ringkat ba kani ka jing pinjob jong ki pat ba ka penlong yangi bandan ka jingkit clear ya ka jela ula banrap. And you got what is needed. I'm talking to all the leaders of the regional parties. I'm talking to all the independents. I have talked to the independents yesterday also. I have told them, look, you have been given the mandate. But yes, we have been given the mandate. But along with this mandate, there comes
huge responsibility. The responsibility towards the state. Hadian katuk ni kenta beladap banyawi ki vote jaga dorba thawan ke jala Meghalaya, kalami ke jingkulmar hinin ke janmit ha West Jante Hills District. Ka office jong Deputy Commissioner West Jante Hills uba BS Solia ula pentip ula pendan kami ka bor ban penmi ya ka hukum section 144 CRPC ha ka ba ula penjari mardor ya ka curfew ha ka shnang sa asnyang ban nang ba. Hajawai ki paitba ba kinong krisyan na amlarem kilailum lang hastan war yaw musiang ki baladawa ban nyaw biang ki vote jong ka 7 amlarem constituency. Henry da ka jingla ban tem ya ka jingkulma da ki pulet ka jawai lala ban penjay-jay ya ki paitba. Ka Women's College Shillong mentagasngi la penlong ya ka national seminar ka baar sngi halor ka phang Meghalaya in the 21st century. Ukong san jong kani ka program uday Dr. LR Bishnoy, Director General of Police Meghalaya. Habakran hagani ka sngi UDGP ulakren halor kumno ki jingja ka prothei ki kta yangi. Kumta kalaway jong ka Meghalaya ru ka yasno lang bat kini ki jingja. Shushu ula banjur ba omday ban khiathan halor ka roy ka par Henry ru ban roy ha ka imlang ka salang bat ka yo ka kot da ka babu ha khmat yakimat bayade ba ka imlang ka salang ka bathaw yakinu ki jingtroy kam ka Meghalaya kala ban ai ki jing hikai ka perthei halor ka roy ka par ha ka maryang bat ka jingkiyo ka bala ban kershan dalade yalade. Global developments, wherever it takes place, it impacts all of us. Because as the Prime Minister says, it is a one earth, one family and one future. Mentapat ngin peye ke jinglong jingman ka sing beneng ha Shillong. Kajing shiat kalong arpway point iwe degree Celsius, ba kajing kriat kalong shipho point khandai degree Celsius. Kajing sngam ka haw kalong nyopo na kashispa min step bat san pukhandai na kashispa janmit. Kasing beneng kan rang. Sa shisin pat ngipen kan maya pi ba yakani ko kubor jungi pila ru ban pej ha ka jokopor ha ka YouTube channel badru pila ban pej ki kubor ba mala kasngi ha ka Facebook Twitter bat Instagram jong ka DD News Shillong. Shuaban poi siya bakut jo katuk kubor ngini pej biang sai sisiani kimat pakongsan. Li Prada ka President Kari ka Draupadi Murmu ya ka Jingalang International Dharma Dhamma Conference ha Bhopal Madhya Pradesh. Ya kendu ukonrat ki sangma ya ulat ka jela bat ulapha ka sithi enokam kong menteri rang ba ka jela. Ya kendu ki MLA jong ki sengsan pathai paper banthaw ken hon. Tak jur ka pisai ki nong thep vote ha ki than yok kendong ong Dr. Mukul Sangma. Ti parlok katung ila poi siya ka bukut jong katuk kubor jong i menta ka janmit hadu bangin dai syambyang bat pila syai ka sngi kubleye pi baro. अरे आजकल वो एड नहीं आती ना रिकमेंडेड वर्ल्ड वाइड वर्ल्ड्स नंबर 1 टूथपेस्ट मिसलीडिंग एड थी, बंद करवा दी। किसने? सीसीपीए ने। सीसीपीए ने? हाँ, केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण यानी सीसीपीए ने खुद संज्ञान लिया और जुर्माना भी लगाया। अरे वाह, यानी अब